Sai sin hang ni ka por nga ai khublei fi wei pui baro ha ka kerteng u Jesus Christ ngadap da ka jing sungu yu blei ya ka bau dang ai hanga bat yang ngi kum ka ministry ya ka bangin ang la ban sam ya ka tin ka jong blei na ka por sha ka por bat kham tam kum kini ki por ya ka ba ngi don ngi i kat sha bangi le kat ba ngi pe haki news haki social media ngi i bet tangi ka ni ka wei kata ka jing pang covid bat ngi i kat no ba ka ni ka jing pang kala penyap ya ki babon ki mensim kat no ki pang kat no ki jenjar kat no ki kordet ki breu kam tam ha ka ban yo ka oxygen bat dai hang ni ngi i ru babon ki doktor ki yam ki sngosi ki ling mensim ki sngo so sat kata ka jing shakri ka jong ki ru bona pring jong ki sakut sa hospital ki myo le chu shayen don pring jong ki nurse ki doctor kidon sa hapo ka hospital ke jongki namar kimla ban mi namar ki patients ki wan shipang ki lawan badaki deki hajar badaki po hajar ngot bada shisha ngi i bagadan ka stress kadon shisha kataka ka jing ban khia ya ki doctor ya ki nurses om dang kata wat ya ki nong senchar jongkari kala penlengo la penlengan ya ki ka babu ki ha ka jingdum bona pade ki kim tip shun le kumno ngi shisha im ba kum kala klem im kum ba kata ka system ka jongi kamla shu ban le ai ka wingi hab ban sungu tho ba ubreu hi onom la ban le ai naladi ubreu hi lada ustad kat bastad ukraw kat ba ukraw henry umla ban control lada ka poi hadu ka put ka bakum kani henry nga sungu yu blai bangidon ngidon ya ka jingkermen namar bangidon yu blai bau tahu dia ublei ubangi syakri ublei ubaim ublei ubashisha pada ublei uba om bangi syumudur henry ublei ubalapan pau ialah dia hangi bau tahu dia Jesus Christ badai ta kwa banong ifi ka ni ka sngi ka bamenta la ki aka jong ni ka do ka khlem no la ki aka jong ka ni ka bakin japrthai ka do ka dam no la ni kimla ban le henry kwa banong ifi bau Jesus te ulong ka jubab u Jesus ulong ka jubab ka babel ka ong bah ka kerteng u jisu ki khosi borok kin dam krup but borok ki thlik in pla bo jisu long trai ka bamut hi ki jong ni ka prthai kita ki bah beneng khndo bara po khndo kita ki bor kita ki nong sanchar barok hi bandam krup ka bamut hi kimla ban ya challenge kinomla ban nu jor reality bot u jisu tadai tang idon ka jingkermen ngidon ka jingkermen namar bagidon ya u jisu Christ unong pan em jongi tadai tang kwa badong ifi kamtam ki nurse ki doctor man laga sngi fi kan do yeki ki nongpang fi kan do yeki ki patients ki jong fi man laga sngi na da so khia nam ta jong fi but in the bo jing dwai na ka ta jong fi bo tra un ai fi ya ka bormet ya ka bormen sim ka baklan na mar nga sung thu be la ga long ha ni ka dur ka depression kan wan kata ka jing shitom kala ban wan ha kata ka jing mut ka jong fi bat nga ngai bo tra hi un panchat bor fi aku ab bandwai na kabanta ki nurses ki ngatip fi mare chrum chaneng ngatip fi bon kam ngatip ba fi bu ila diru aga jingma henry namar ki mensim pimban si ban kendo wat ila ga jong ga jingim ngida ai khublei na kamta jong fi bat ngida songu yu blei nam ta ka jing shakri ga jong fi ba ngida dwai bo blei un kar khoi fi ki doctors bat ki nurses ki badan ha ka forefront kamtam ban ya da ban ya le yu ne khnyang jingpang bat nga dwai na ka banta kilong ying kilong sem ki jong phiru ki be ya sha lem bat phi na mar ba nga smu thu phya ban e ila ki jong ki khon ki jong phi ka kurim ki jong phi ne ka yu kurim ki jong phi phya ban e ya ka ying ka sem na ka banta ban ai ka jing shakri na ka banta upai lang ngi da dwai nam ta jong phi ka ni ka por man ta wat nam khu slai ngi da nang ne ban ya krishan ya phi ka jing dwai padu jisu dan banyarap ya phi bat ngasngo ka ni ka por na ka manta jong phiru ki ba don hap deng ki jing le jong ka jing im phi wa judo jing karman tra udan ban le ki kamba namar kini baro ki ba ja kam dai ka ba shu jarang khat ka david da ka jing tip ka jong blai utip ikini ki baro padu blai dai tang ma u ubala ban pelat ya fi na kini ki jing dai tang ma u bala ban pelat ya fi na kini ki jing le ba dei ma u ban pendap ki jing non kam ki jong fi
kabam ka di agi ka sem ka jong phi mun sing yong ba ka lockdown kan long tang ka ni hen rei kisngi bandang wan ni kinang kham e badeng ta la dangim don yu trai si sabun ki brio mdei bakin yap namar ka jingpang re kin yap namar baki sngosi soitan unyo Bantei rat ba unyom na phang un pendu men siami ki bisibun bat ya ka ba bun ki brio kin yap da ka ba suicide dia la di renga keren ha kerteng ka jong jisu ngapen sange ta ka jing trei ka jong soitan ba unom la ban le ya kata ha ka kerteng ka jong jisu kan duai nam ta jong fi ka ni ka por ka menta kan duai bu trai le ki kam ha kan mau ya kan ni ba tin jublai ki tho ingi ba don shibun ba ki brio ki bla don ha ka lockdown uai na ki tau du Jeremiah ka nong balai pra ki tho ingi bala bread u shata spok ti shaka ta ka thlio la lockdown ni u hang to Henry u klamiap fin kan mau Daniel la lockdown ni u krem ki sing u klamiap la lockdown ro what you know wa Henry u klamiap ha u David u la sha lockdown namaru sha be haus im sol Henry u klamiap wa ban ri ki krem bangi ha ka tin ga jong blai shibun ba fin pe kum u Elijah ro u la sha be hagas im Jezebel ba ula lockdown ya ledi ula sha lockdown Henry kamkut haka lockdown Henry kilayami no nang ta bat kilayo ken ya ka jing im ga batmai kilayo maru trai ula don rengkat bat ki bu ula pelaj ki na kata ka jing sha thong kata ka jing sha be baru blai ula ra ula kentiu ya kita ki wei pu wei bangangai un ra un kentiu ru ya fi haga ni ka jinga inti ka jong phi bagi nyamat lang baro ini ka jing e Henry trai unum e no ingi bangin yap no ani unum e no ingi bangin jenjar ka jenjar je bahok kalong sibonong ngtin ke jong blai Henry blai un pelat yau na kita ke jenjar baro ong ngtin jong blai ngin ya dwai ni ka sngi mo mentah haleluya try ni ka por ngon bu ti ko konrat nang kong e ki doctor ba ki nurses ablai ba ka yeng ka sem ke jong ki ko try ki don apdeng ko konrat ke jing trei ko try ka ba kraw ki jing trei ka ba ki jing trei ka try ka ba jenjar Henry try ki la trei da ka download try oi ko nat ki nurse ki doctor ro po ka ri India hi bor ko ngi ko try ka no don apdeng chuki ki sha abuse don apdeng chuki ko try ki sha tim sha tala namar ka jing bom biang go try wala ki persang ban ai ka bahatam Henry ka don be try ka ta ka jing ele ki jing bom mi sngu thu apdeng ki bahayeng jing ki nongpang ablay bat ki ni doctor ba ki nurse ngai adwai go try men penshai bor ki ni doctor go try ki ni khon ge jama try ba ki ni nurses ablay but try ba baro be don ka medical line ablay ngadwai ngadagar khu ki we go try ba ki nom sngu do men sim Henry ma me go try men long ka bor ki we go try jisu be haleluya medon penshai bor ki medon na try oi ban ai bor pat ya ki ablay namar ma ai bor ki ta ki basngolwat me pendap bor ki bam don ka bor ong ka tin ka jong me try ban nget ko try kumba ki long ka jingkar khu ki ni long ka daw ka jingkar khu ablay ba try nga nget ko kan ra try ba unu khnyang ro hi un ja u da dam no ha ka gerteng ka jong jisu ba ki broken pai shme go try ka por ka bakum ka ni ablay ba try ngitip bo bre la ban le ko try dei tang ma me ko kan ra ubala ban pelat trying ishania haga bor ga jomeng ishania haga khti ga jomeng ishania da try haga ji lam bastat ga jomeng ablay nga duai nga dagar khu I we go try jisu but try ya baro ini gi para nong shnong gi jongi go try ki para gi be jong try baro ablay min gar khu ki we go try ki nam dan ya kata ka jing sngo do men sim hapdeng jong ni ki jing sha khang ablay ba ngai ko kan ra try ka men kar khu ki we go try ba kinum kar do ka bam ga di ba kinum kar do go try ka yo ka kot ga jong ki go try ha mele ki kamba me pha gi tang up go try ki ba kin jamin sim ablay me pha go try ka ta bon ra do ra khu ki go try ba ngai ko kan ra try kinum kar do ki ka jing don kam ki hala ka sngi go try met ba men sim kin long ki ba dap the try jisu ba ngai ko kan ra try ngai men le ki kamba try men ai ga jing start ro try ki nong sanchar ga jongi ngatip kon rat kamdei ka basok ikiro ai jing start iki go try ya ka bor beginang la aku kon rat try ban shim the right decision go try ikirai ki bedai bat ki taki jing pin bet go try hallelujah da ka jing start ba da ka jing yalam ka jong men sim jong me ngadwa ingkar khu ya baro try do chief minister do ki minister ka try ki bedai pet baro ko kon rat try jisu be ngadwa ingada kar khu ablai ba ka ri ka jong hi baro ko go try nganget Balaman ni jing jia go trakin wan shame u Jesus Christ ubodei unong pan khia u healer unong pan khia ubagan jado unong pan khia ubagan jaman sim u savior uban penem unong penem jong ni ka perthai trai nganget ko kana men pen wan ni ki breu shame trai ngatip
bagi haga jingkut lat ke jong ki ko trai bagin pai sini ki jong ni pertai jong do nakin niam ke kon ginom syam ya ke jubab ragin syam ke jubab tanga metrai bangai ini ke millions ablai ki Indians trakin wan sya ke jingpen em go trai jisu kam de ke niam de trai rega de ke jingpen em ong awan ban ai ke jingem finyo krahaya ka ban ai ke jingem bam jukot de trai bangai me wan ko kan rat trai hamuni ke por ko kan shibun ki bre ki pediang ni metrai jisu hakar tengu jisu no penem ki duai ngi aingo amen try nang kerkhui fi try nang ai bore fi ngini kershani fi ke jing dwai ke jongi kublai shibun fila an phone fila banwan ro chakne ke jaka ngi yo banya dwai ta jong fi kublai shibun amen